Nakabenta ban yo jingtip ya kajinglong jingman jong kinong shong shnong ki badon ka jingtuna kit khotmen haki shnong ki baha mapo jong kanong stoin CNRD block ka office jong ka district social welfare manta kasngi kalapun long ya ka assessment camp ha new nong stoin anganwadi center ha ka take assessment camp la ya trailang but ki doctor jong kanong stoin civil hospital nalokata ki specialist doctor ki bale ka assessment ki dei ki bawan na shillong Haga tegesngi ki badon ka jingduna hagit khotmet na kileng ki shnong bagantup nadu ki khllung ki khenna bat ki rangba ki le poi hashwa man snang ya ka tek assessment la penlong ya ka jingalang balengkon kabala penya da Dr. Z Marak nodal officer civil hospital Nongstoin haga ba la airu ya ka jing penshai lengkon haga bai dei bat ka jingtmu jong ka tek kam nalogata la yo ru ya ka jingkren na uba CP Maukon body BDO jong ganong stoin ubala syakot sobha kumu kongsan hagate yesngi along gani ba kat kum ka policy jong ko sarkar ya kum gani ka balai besnai kam kalong ban yarap iki prio ni ban yarap ik mikpa ban yarap iki khon kum no ban detect ni ban lap kham kloi iki no jing dipan bat ka dega ka manta ka sni balai pelong iki ne ka assessment kam ka de halor ka takanong rim ban yarap ki breu ban lap ya ki jingduna hakar khotmet jung ki khon yong phi hakapor ka babyan te kedi kini ba la dangi lap hakapor ka babyan kumot ki doktor ki la banai ka jing yarap ka jing sumar jung ki ban ngasno tenat ban yo ikat ni khroi pi don ka digasni ba phi wan la mi ki khon jung phi chakni kam ban ngatrai ki don ki barim bat ki don ki bat mairu ya kan tu ya por khat mik pa kade ka banta jungi ban pet ba ki khon ki ti jungi ki biang ki bet hakat khot met baro sarkar ka don tang ko ki jimot ban pen bit pen biang ya ka long breu man breu hakani ka ri jungi bar ko la the people in ka act jong ka PLD act 1996 ban ka policy ba idona ka state jungi la dangi pet na ki tuki na ki rights naka rights and protection junki with daki yaki breu ki bangkot people with disability ki bon ba ki ba kum ki lokme la kum ki ni ki samla la ni kum ki khna ki ba stom na ki jing stom phila ban shimi ki ni kabo iben mdan bala ban le ki no kam ki persha ki breu ki bangi dan ki du khatmet ki ba kam ki breu ban ka jinduna ka khatmet ba hakatu kalis ka ba ki don ko bar put liki arpoi liki kiles jong gitu ki bangi penhabi ki hakalis of disabilities but kini ki brio ki ba ki doktor ki don ka medical board jong ki ba ki don ki expert ki ban check ki ban verify kat kum gitu ki jinglap jong ki but kin certify ki na ga certificate jong ki but akan tu ya por khat ki bong wan man ta ga sni ladapi tip ki dang don pat sakwi par ki brio ne ki lo we par ki khna ne ki we par ki jaga ki baki lok baki kme kim la ban poem da si bakim tip sno bhaban kin tu ki bagi jumot chong ni kam ko mangoi phi kalong ban ya rap yangi ban lap kham kloi thanam ba ki jing sumar kan la ki jing sumar ki la ban yo kham kloi bat kalong ke bas ngo lengo ke jo pot bas ngo shir ke jo pot ban tip bakar kot ke bangi don west ka sales mita naka diasi ki don polat ar hajar ngot ki breu ki badan ka jing dut na ka khonmet lalangi kenya ka population ko bangi don hagani district jungi da pi kenya population bangi don but katangot ki don ki breu ki baduna ka khonmet kala kasnu shir ke hadu kata